Delong ba filat pon ni embak kendian ngaku aban batai syaish panggatong kaba kami ghania TMC party ketemu banwanda ash ke jela jungi. Balay mes. Hoi ba. Long ngakoli pite nang nina Meghalaya TMC office mo. Ban ay kublay pi ba pila pen I gajing sungutanan ban kersyani kani ka party da ka ba PI miss call ha uniu number kendain real pra nyaw kendain real pra nyaw. Delong ba filat pon me embak kendian ngaku aban batai syai pangkatong ka ba ka Meghalaya TMC party ketemu ban wara ke jela jungi. Hoi miss. Tak. Te kumba PUE mo kini kijing duna kani ke jela jungi. Telong kani ke Meghalaya TMC mo ke dani ke thong banwan rai ke jingkala. Aga baya dei baka puli puti ki jaka ajing sumar repair. Tani gilenti sengkian rukum jo. Khamtam ha ke baya dei ki jaka nong kendong ha ke baka ni kala cimpat biang. Telong kani ke Meghalaya TMC mo kani le bani arab ha ke baya dei kita. Te piru pila bani shementalang ha ke banwan rai ke jingkala. Aga ni ke jela de ke ba pirung dekhat kani ke Meghalaya TMC party. Telong de mo balong dekat akan ke Meghalaya TMC party ngidon kam khniat ki jingtep sipang jong thi kata kalong ke kerteng ke jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha kini ki jingai ngobha na kaliang ke Meghalaya TMC party telong ba pikwa ne mo balong dekat akan ke Meghalaya TMC party ngan yo ban pen register ye pi ning ba ka di ka call Kamut ba kamut kata ka ajing mentoy na ka TMC ka kajing mentoy ka ba pipin ai katong jong ka TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hot kan kalong pit mo kalong banwan ra ka jingkla ka di ka jela jungi kan kalong kum ki puli puti kini ki jaka ai jing sumar repair ki lenti sengkian ru mo khamtam ha ka bai di ki jaka nong kendong kan mo ha ka ba ka ni kala cimpat biang kan delong kan ni ka Meghalaya TMC kan ye le banera ha ka bai di kita kan tikani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet bha mo te kini ki kisnong ki thau ken jokani ka jela ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngikwa madam ya kata nri tangba mo kren ya ka kalenti ka sukien nri ngarong ada ina po nong kendong nri ngi bakala biang te saka pade kata kadi tang lokal isu ko tong sile hoi telong pet mo ba long kum ni long focus ba ken to ikini kijing ki ba fi kisem kini hasnong hathau sho ken to kani ka TMC long ka banikong ka kong santam kalong banwan ra karoi ka parsha kini kijing duna mo ki ba kisem ha kasnong ka thau banwan ra sho ka jing biang sho kisnong ka thau ken nama ka nget ban pen kiu shwai kisnong ka thau ken to jongka jela ka jungi ken telong ba kwa so madam ya kata nri tang ba ka hoi kumba ngan sukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumor Congress namsto mano ba di leadership jong ka Trenumor Congress te uni u petma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong kumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumor Congress atu ka jingkeli menta ka bajia ki ar hajar khatsan manu bawan rakyat ketuka Willid Administration Bill ban on kerteng i grong basno manu bawan ban on kerteng ru wat i MDC ki badai ki bala penbaik ka election kom da state election commission ban support upaj ba telong tidan ni kita kijing ngim dei bang idon ki jing nri upaj ba ka jela udon ka jing pachene ngan batanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikar to belam ya atau untuk mukul sama tekan fair ayu ka Congress party ka mukul sama kan fair ayu telong ba ka isi ka plan jong mukul mensua balai ki association jong kirkhar kila kuah ban fit jaka hapok Meghalaya kila kuah ban krip ban don nak jaka ka puta hapok Meghalaya henrei namar kadau bakim INOC kasnong kim INOC usim henrei umukul wanra da ka ai ban ot kerteng urang basnong ba hadin bala da ot kerteng urang basnong kitu kirkhar kila ban fit jaka ban fit puta hapok sulong ban hakajo kapor ki yo permission ban thap yu khar hapok sulong hapok jela Meghalaya kai kastan do ke TMC kai mentapiwa ban wanra ya ka isu khamar pai ba
ta telong ba pet mo ngala ban chithoi kita ki complain ke basidan mo telong pikwa ne em ba ngahapen ben ben register ya pi mo kan ni Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno ngan chithoi ki complain ke basidan mo kajing tre ngatre nrepi kalong kemne madam mo ini ki AGA kalong betang ban su penbi yu paj ba nrei ban penbi yu paj ba yang yu luk ulak obasa cepok nong kendong nrei teng ka ketien kajing kren nakastan jong ka ideologi jong ka parti kilong ki nyamtra nrei kat ba kam pede kala long kum babam dak melu apil ribas yang ya kating ladala ban pen sukses ya ka jeng angut jong paj ba nrei mentah hakasau ka siang hakajing dan kan jong pi ban ya ka support piwan su paj ba ban konben yu paj ba kani kapamla man long telong te pisngo kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong record akani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo danga register ya pi asal pempo kita ki complain ki AKA ki ba pisngo kan pi ban complain kam dan kam ba pi pen complain ni la de complain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki balada lada dei mukul sangma nri lada kal si la ban dei do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki henry menta ka support ka jingle jong u dei ma u bawan rai ki ang kum si benta menta la de ngi ya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul ngi dei trajaka ngadon ka mau ngadon usiap hapok ka kendau jonga nrenya hapdan kamte ban si manosi na polisi la ne poso sibil manu bawan rai ka ang hatum dei mukul jonga tang bangi hapok nong kendong idon bok namar ba kinong kendong kumdan nong komplain kai ka stand ba kum gani ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pad ba ya pi ba mukul bye bye syong ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat akani ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun ketin ban long dekat ba keti MC ngam kwa andre dalong dekat ba pi tang atre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ye pir kumjo to ta